ngam tip kadon ayu ha ka jersey Real Madrid le se lada ngapong ya ka jersey jongki usnyo jonga ula ban mi biang ya kine ki kenten lah keren da Thierry Henry ubadai ufan jong ka Barcelona kadau ba penlong ya Thierry Henry ban keren ya kine ki kenten ya ka Real Madrid kadai haden ba Valverde ula tep hat-trick persya ya ka Man City ha ka Champions League kabadai ka fast leg jong ka round of 16 menta ka samoy Thierry Henry ubadai ufan jong ka Barcelona Ukerman ba ka Man City kan sa penlem no ya ka Real Madrid ha ka round of 16 fast leg namar kim don ki star player jong ka Real Madrid kum Mbappe Henry ka jing kemilenti jong Thierry Henry ka kela da kongpong Kerwit Valverde dak hat-trick persya ya ka Man City ta ulah keren ya ki te ki kenten bar ki perlog jong ha ka interview let's say ka don Magic ha ka jersey jong ka Real Madrid lada ka kai ha ka Champions League Thierry Henry udai urai kai bala syong thaj jong ka France ulah sedang ya ka kam ya kai football jong ha ka klub AS Monaco ulong player basket bha padon bun ki skill bad minot bha ulah lej ban penyaso ru sya ka klub Juventus Henry ha ka Juventus ru klem saiso ulah mat sibun ki jing ha ka klub Juventus bar ki breu kila arta tenno ya haden ka Juventus Henry ulah lej ban penyaso no sya ka klub Arsenal ha ka por ba Arsenal gar udai kush ka Arsenal haden ka ne ka jing lej penyaso jong ha ka Arsenal ki ek baro kila kelalut ha ka jing jong ulayo ban tep sibun ki gol bar kila khot ya magician ulah kelalong ru urai lakai bayo tebun gol tam na ka klub Arsenal haden ka klub Arsenal Henry ulah lej penyaso sya ka klub Barcelona bar ulayarap ya ka Barcelona ban yora ya ka Champions League kum juru ulayarap ya ka France ban job ya ka World Cup house nam kharktai spa knai pra bar ban job ru ya ka Euro house nam Hajar ha kine kisngi ki ba menta Henry dai shu urai lakai football Henry uladai kasur jong ka football legend ubakren ya ka jing sisa rang ba ubasnu thu jileu ya ki jing ya lakai teng ki khana biria jong ki athu ya ka jing sisa rang ba ubakrau kum Thierry Henry usngu thu ya ka jing krau jong ka Real Madrid ha tu ka Real Madrid kadai ka klub ubakrau tam ha ka perthai sa komen hapo par lok tang kat ne ka video kublai sibun